Keluarga Patisi TV. Arngot kirunar ki baladan kiteng haki kampen triam hari lom garo. Kila syakem haki pulen hadian baka thok ka baki syutu kala aksiden hajam Beru Bari ka baha popo Bajang Doba Police Station jongka North Garo Hills District. Ki pulet kila yo jingtem baka don ke jingja aksiden ha ka ba ka thok kala tanra ya oi dieng hasurok ba National Highway Sanpoi ban ba arngot ki brea ki badan ha ka thok kila mensaw bat ki thia link tar padang surok. Bat kila penkit yakini ki arngot ki bamensaw sya Bajang Doba Primary Health Center ban Pak Sumar. Ki pulet kilap baka jing mensaw jong ki kam day tang naka jingja aksiden handai ka dayru naka daw ka jing sya syo haki pait ba. Namar baha kapor baki pait ba kilap yakini ka jingja aksiden kilap ban baha po pla jong kini ki arngot ki dan ki suloi. Ling baka jing keluar jing ki pulet lala ban pelat yakini ki arngot nakti ki pait ba. Ki pulet kila kurup no ya ki suloi bat kumju ru ya kani ka thok ka badan yo registration number ML not nyo B nyo not nyo R. Ha ka jing examen lalap ba unongnya bat ubasyong lang ha ka thok kila buat. Unongnya operatip kerteng kum uwal chang ke sangma basyong basa ha Salman para ula mensaw na ki benta jong kakti bat ka klik kat ba basyong lang pat umik selbert sangma ula mensaw na ki benta jong ka kejat kok siu bat kiting khap lebong. Na kini ki arngot ki pulet kala yo kurup artli sulai snahi santali ki mobile phone kawai kawat kukri shi tendong u odamos bat shisla udawai di klowen bat ki jan baki song. Pin riu spa ya kak tien la jong pin dam kam ya kabakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai pi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hindrangi kiw yau thep tu da yakan mau kendit ho lapan mi da ka Patisi TV na ka benta ka jingmentoi upat ba